Ka Meghalaya Youth Federation Bangla Sohphi Unit ha ka jingïalam u Bah A Basaiawmoit, President ka MYF, ryngkat bad ki nongïalam ki la leit ban jurip ïa ka surok na ka shnong Sohksar sha Kynroh kaba dang neh kumjuh haduh mynta tang da ka surok khyndew. Hynrei ki la dep ban buh ïa ka memorandum naduh ka 5 tarik u Naiwieng 2024 sha u Symbud Myntri u Bah Prestone Tynsong na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah ka thaiñ, khamtam eh ha ka pang ka shitom. Kumta la kyrpad ïa u Bah Prestone ban pynurlong noh ïa ka jingdawa jong ki kaba naduh u snem 2024. Kyrteng jong nga dei u Bah Arios Basaiawmoit, nga dei u President jong ka Meghalaya Youth Federation, MYF, Bangla Sohphi Unit. Te mynta ha kane ka sngi ngi wan ban peit lane ban khmih ïa kane ka surok kaba dei napoh Sohksar sha Kynroh. Te ïa kane ruh ngi la dep ban buh ïa ka memorandum ha ka 5 tarik bnai ba 11 2024, kaba dei na ka bynta ka jingdonkam jong paidbah jong kane ka thaiñ ha kaba donkam ban ïaid ïa kane ka lynti na Sohksar sha Kynroh. Namar kane ka donkam bha namar ba hapoh, nangne na Sohksar ngi donkam ban leit hapoh sub center jong ka Kynroh. Te namar ka jingdonkam, namar ka jingdonkam la ka long kaba ïadei ha ka koit ka khiah, la ka long ha ka jingdonkam kaba ki paidbah ki ïaid la kane ka surok ban kit jingkit lane ban rep ïa kine ki thaiñ shane. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngewkhia halor kane ruh ba ngi kyrpad ïa u Deputy CM kumba ngi la buh ïa kane ka jingthoh naduh katei ka tarik, naduh katei ka snem 2024. Te na ka liang jong ngi ngi dawa ïa u ba u dei ban leh ei noh ïa kane ka surok ban pynïoh da ka rong kaba pura na Sohksar sha Kynroh khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa kane ka thaiñ bad ïa kane ka area ka jong ngi. Ka kyrteng jong nga ka long u Sher Bastar Kharthangmaw. Nga long kum u secretary jong ka Meghalaya Youth Federation Bangla Sohphi Unit. Kumjuh ngi kwah ban phah kane kawei ka kyrwoh kaba shai sha u Deputy CM, kumjuh sha u EE bad sha u local MLA jong ka Sohiong constituency, ba ki paidbah jong ka nongshong shnong jong Sohksar ka Kynroh ba ki la donkam ïa kane ka surok, ba ki dei ban ïoh ba phin ai noh ïa kane ka surok ba na ka Sohksar sha ka Kynroh. Namar ba kane ka surok ka dei kawei kata ka surok ba donkam bha ba kan poi, namar kane ka surok ka la don lypa ki surok khyndew. Bad ngi kwah noh ba un pynai lane ba un sanction noh da ka rong khnang ba kane kan ïarap na bynta ki paidbah ki nongshong shnong haba ki leit ki wan na ka shnong Sohksar, Bangla Sohphi ter ter kumto sha Kynroh. Namar kane ka jingthoh ngi la buh naduh u snem 2024 bad haduh mynta ngi khlem ïohi khyndiat ruh ba ki leh. Te kane ka kyrwoh kaba shai ngi kwah ban ong sha u local MLA ba ki dei ban shim khia ïa kane ka kam, namar ba ka ktah sha na bynta u paidbah bad na bynta ka bit ka biang u paidbah hi baroh kawei.